Ka Seng Samla Catholic Laban Parish harengkat ka jinge trailang bat ka Jingpynkup Voluntary Blood Donor Organizers bat ka Nazareth Hospital Blood Center menta ka sngi kila penlong ya ka Jingpynkup Burom bat blood donation camp ka Manla Snem ha St.John'S Hall Laban. U Dr. Sanjay Kumar Sen upapet ya ka Nazareth Hospital Blood Center. Ulo ong ba ka jing Snem ka long ka mentoy ya unong pang pedon kam ya ka Snem Henry ka airu ya ka jingerap ka pedon kam bah ya ki bahi hasem. UMDC ka Laban mau prem uba Mitchell Wankar u lakermen ban yo isu shu ya ki breu ki banwan shakman ban Snem bat yaro ya ka jing trei jong ka Jingpynkup Voluntary Blood Donors Organizers nak benta ka jing trei jong ki. We just celebrated every year to raise an awareness about the importance of blood donation.